Ki dkhot ka longïing kiba kynthup ïa ka kmie u kpa bad ka khun ki la lait thaw salit na ka jingjia ba sngewsih hadien ka jingtwa khyndew harud ka surok bah National Highway 6 ha ka shnong Shangbangla, Ri Bhoi District, kaba la leit ban ïa ka dukan bad ka ïing kaba ki shong harud jong kane ka surok bah. Kane ka jingjia ka la jia ha ka janmiet jong ka 4 tarik Nailur ha ka por kumba 8 baje eiei, kata hadien ka jingther u lap bah kaba la neh kumba 3 kynta bad kaba la pynlong ruh ïa ka khyndew ba kan twa bad leit ban ïa katei ka dukan bad ka ïing sah jong ki. Kane ka longïing kaba shah ktah ha kane ka jingjia ka dei ka jong u Bah Teiborlang Wahlang. Ha kane ka jingjia ki la duh lut ïa baroh ki jingdon jingem naduh ki tiar ki tar, ki soh ki pai bad kiwei kiwei ki mar ba die ha katei ka dukan. Na ka liang u Bah Bishos Lawriniang, Rangbah Shnong ka Shangbangla, u la ong ba ka long kaba donbok ba ha kane ka jingjia twa khyndew kam shym la don satia kano kano ka jingjia ba sngewsih ïa ki mynsiem briew, lait noh ka jingjulor ïa ka ïing bad ka dukan ryngkat ki tiar ki tar. Nalor kata u la ïathuh ruh ha ka shnong Shangbangla ki don kumba 20 tylli ki longïing kiba don hapdeng ka jingma kaba lah ban ktah na ka jingtwa khyndew harud ka surok bah, bad u buh ruh ka jingkyrpad ïa ka sorkar ba kan thaw ïa ki lad ki lynti ban ïada bad ban lait na kino kino ki jingjia ba sngewsih. Ba nyngkong ngi ai ki nguh ïa U Blei Kynrad ba u la ai hapdeng ka met ka peit khia ba la pynlait na bun ki jingmynsaw ha dei ba ki wan slap ka nin ka ri. Ïa kum ki nongshong shnong ba mynta ngi don hangne ngi i ba ki don ki ba kongsan eh ki lait ma ki na ki jingmynsaw. Namar ba ma ki ki don hangne hapoh ïing. Hadien ba ka don ka jingsawa, ki don bok ma ki ki mih noh shabar. Hadien ba la mih shabar sa wan ban twa ne khyndew bad ka mut khein ïa ne ka dukan jong ki. Lem bad ïa ne ka ïing ka lait na ka ban twa ne ka lem kumtu la kynriang. Te hadien ba ngi kum ki nongshong shnong ne ki la ïoh ban pyntip ym tang ne. Shatei shapoh pdeng shnong ruh ki don ki longïing kiba la slip ka long ka landslide ka la kit sha ïa ki, hynrei ka su lait tang ba jingmynsaw ba ïa ka ïing kam pat kit. Dei tang ap hapdeng jingma ïa ki nongshong shnong pat de ki don ki longïing kiba la ap ha riat, ki la paw ki paw ïa, ki don ki longïing kiba tang ban hap, ki don ki longïing kiba dang don jingshngaiñ katto katne, hynrei ki longïing kiba nang bakla ki la poi sha ki lai arphew shaneng kumba ngi ïoh dang wan visit mynta. Ym da kata bad ki lyngkha rep jong ki ruh ki don ba la landslide, la kit ïa ki kwai, ki snem tra kumtu, ki jingthung jong ki, ki satrun katba ngi wan ban visit mynta. Ngi i ba ka jingduhnong ka long shibun sha jingwan lynsop jong u slap mynnin ka miet, ka por kumba sdang ne imat kumba ha ka 6 duna slap u la neh kumba 3 kynta ei hapoh shnong jong ngi mynnin ka miet. Te ngi ai nguh ka long ba Blei u la pyllait ïa ki nongshong shnong ba pyllait na ka jingmynsaw dei tang kata ha jingïap jong ki. Hynrei kaei kaei kaba ngi dap da jingsngewsih kum ki nongshong shnong, ki shem ïa ka jingmad jinglanot jong ki, hynrei kaba kongsan na ka liang jong nga kum rangbah shnong ka long ba na ka liang jong ka sorkar lada department ka dei peit haba dei kine kine, sngewbha ba da long kaba lah ban ïarap lem ïa ki nongshong shnong, khnang ba kin ym ngat ha ka jingkhuslai lane ka jingjynjar jingpyrkhat jong ki. Lane kin ïoh ruh kano kano ka lad ban ïada ïa ki namar don kum kine longïing tang ban shna ki ïing ha brah noh mynta ym long shuh ban shna hangne shuh. Na ka liang jong ngi ka shnong ruh ngi la ong ba ïa wat shong shuh hangne kam long shngaiñ ïa phi. Sngewsih law noh ïa ka ïing bad rah noh sha kawei ka jaka kaba long shngaiñ ïa phi, sha kaba kam don kano kano ka ban wanrah kum ka jingtwa kumne kum ka lum. Te ka liang jong nga kum rangbah shnong ai khublei ïa phi ruh kum ki media la kloi ban wan hangne, ki ïohsngew bad ki i bad ki la phone. Hynrei ngi hap ban ïathuh kaei ka nong kane ka dei kaba ngi i ruh da ka jingshisha na ka liang jong ki nongshong shnong lane ki para shnong lane ki briew kiba dei peit na ka liang ka department bapher bapher ruh. Tang kine nga na ka liang jong nga ai khublei, khublei shibun.